JingrwaiKhasi kaba khrau kalapoi Ka birthday baro ka kilasha ka Jingkmen Ka Jingrwai kayai jea Ka Jingkmen kayai ne La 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 Jingkmen ba Jingrwai ka Jingieid Khristmas ka long kaba khrau Kyrpang kapilong jingroi Kisintyo hamadan Kiklur hapning Kyrkhu yabaro Ki jingstad kilasdan Kimau ya u Christ Uba pimbulunti Ka Jingieid kaba khalai Na ka Mynsiem kaba janai La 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 Jingkmen ba Jingrwai Ka Jingieid Khristmas ka long kaba khrau Menno iaring kat baro Kasni ba kyrpang kapurong jingroi Lang kalong kabakmen Tang jingkmen Ay jingshai hakipor Menno baro Christmas kala Shai habaro kishno La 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 Jingkmen ba Jingrwai Ka Jingieid Khristmas kalong kabakhaw Menno iaring kat baro Kasni ba kyrpang kapurong jingroi Hakka Jingrwai Hakka jingdap skurba Pynkmen ya baro bedya pa Yalah kakme Ka Jingrwai Khristmas ka Iyo Mynsiem shushu Baro ki kyun te kishin rang kiyak